Ki san tylli ki Assembly Constituency kiba don ha Ri Bhoi District, kiba kynthup ïa ka Mawhati Assembly Constituency kaba don ïa 67 tylli ki jaka thep vote lane ki polling station, bad 40,201 ngut ki nongthep vote. Nangta ka Nongpoh Assembly Constituency kaba don ïa 68 tylli ki jaka thep vote lane ki polling station, bad 38,546 ngut ki nongthep vote. Nangta ka Jirang Assembly Constituency kaba don ïa 77 tylli ki jaka thep vote lane ki polling station, bad 43,056 ngut ki nongthep vote. Nangta ka Umsning Assembly Constituency kaba don 66 tylli ki jaka thep vote, bad 39,844 ngut ki nongthep vote. Bad ka Umroi Assembly Constituency kaba don 55 tylli ki jaka thep vote lane ki polling station, bad 33,432 ngut ki nongthep vote. Bad napdeng jong kitei ki nongthep vote kiba la don ha ka jingkheiñ, lada kheiñ kyllum lang baroh ki nongthep vote ha Ri Bhoi District ki la don 1,95,076 ngut. Bad napdeng jong kitei, 3,254 ngut ki dei kiba dang shu dep pynrung kyrteng thymmai ha ka electoral roll na kylleng jong ki constituency jong ka district Ri Bhoi. Ha ka 5 tarik u Kyllalyngkot 2024, ki bor pynïaid district ki la pynlong ïa ka jingïakynduh lang bad ki nongïalam jong ki seng saiñ pyrthei bapher bapher kiba don ha Ri Bhoi District, ban pynthikna ba kan ym don ka jingbakla kaba lehse na ka liang jong ki political parties lane ki seng saiñ pyrthei ki ju buh jingkheiñ. Hapdeng jong katei ka jingïalang ïa kaba la pynïaid da i Kong Balakyntiew Rani MCS, iba dei Additional Deputy Commissioner ka District Ri Bhoi, ka la don ruh ka jingpynshai ba ka jingpynrung kyrteng thymmai ïa kiba la kynjoh sha ka 18 snem ka rta bad kiba la ïoh ïa ka hok ban long ki nongshong shnong kiba la ïoh ban jied ïa ki nongmihkhmat paidbah, ka dang bteng ha ki ar tylli ki rukom pynrung kyrteng. Kata lyngba ka online bad kumjuh ruh ka offline, lane da kaba leit ïakynduh bad submit ïa ki kot ki sla sha ki nongtrei jong ka election branch. Ha kajuh ka por ha kane ka sngi la aiti ïa ki electoral roll sha ki nongïalam jong ki seng saiñ pyrthei bapher bapher kiba la mynjur ïa kane ka jingpynthikna ïa ka jingdon jong ki nongthep vote haduh ka 1 tarik u Kyllalyngkot jong u snem 2024.